Kerjang ukpa baru kuan baru men sim bakhud. Amen. Kajinya ye jong Trai jong yu Jesu Christ, bat kajinya ye jong ublay. Lemer kajinya slow jong men sim bakhud. Kindon boro-boro rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Dengan dapat jing sukmen, hagasin kebanungkong mentau snem. Ngilak banyalumbiang kumshi ying shisem kamtam pi khana samla na ka dong ribhoi hoi jin syam tak sngi kedai ka sngi ka ba ki khana hang ne po cathedral parish ka we ne ki dong ki pediang ya komedian bakhoit na ta daw ki briu pawan ying mane hang ne ki duna hoi wala ka taru ki khamduna hi namar ba ngi don south santli ki mas hang ne po ying mane jungi po youth center Henry kan ka sngi ngi duai kerpang na ka benta jong pi ki khana samla ki bana ribhoi ki basa ki bapule ki batre shne shipo shilong khanang ba lengba ka jingker ku jong blai phila un pendem ik kamram jong pi kum ki samla ki baslur khamtam ha ka jingek khamtam ha ka jingi jintre shitom ka jingminot ik jing pule puti jong pi menda ka sngi kedai ru ka sngi khlat jong i archbishop Dominic Jala second death anniversary jungi don kane ka kot hang tei ha khamat jong ka ying jungi phela ban shimi ka sibit phela ban pule ni kmau iji namar ki kamba ka ba mai lale khamtam hang ne hari khasi jungi khamtam ha ka balang catholic jungi tingi duai ro how blai ba mai inyo ya ka jinja thai ka bam chukot komen ko para tungin kubur bangilong kinong pop Kanang bangilong ki balak kre ban le niam ya ki jing maya bakhuid. Nga pla hau blay bidon bor baro. Bari api komen ko para bangal pop shibun da ka jing perkhat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ka jing le palat jonga da ka jing le palat jonga da ka jing le palat bakrau jonga Namar katang kerpade ka Maria bakhoy kabaya isa ka thai suti yaki angel badikiru khoy bari api komen ko para banduai na ka benta junga how try ublay jungi ublay bidon bor bro in snayingi bandalama biki pop jungi unyalam yingi sha ka jing bam ju good
em yangi Trai can rat ko blet is ne yangi Trai can rat ko blet is ne yangi Restore O Christora O no Ben im jongi ben im yangi Urong ublay shalro Malaki dong jinsu Lagi ben riwaro Adon kabon baba Ina yaro yame Ina bagi wade Iya kanon guro Bangis logu yame Utrai ko blaze simple Upadon borbago Ukul mangwe ukma Utrai ko Jesu Christ Ukul lang rodule Bagin ipok perfect Tok diang kacing erpat Usul senayagi Leitan mami bakuy Leitan mami utray Uway bat litang Mami ko Jesu Christ Ayay long play Hajing ya long kawe Baru mensimbakuy Akaburong ukpa Amen Tungin yaduay Induay nam da jintmu jong pi baro Jintmu jong kimen ki para jongi ki bapej ye kene gamas ha ki YouTube jong ki bat khamtam e bun bha ngap ui ki bapej ha ka local cable TV ki lapoi kumbala hejar sauspa ngut mene ngiduai na banta jong pi baro ki bapej na ki jong ki yeng ki sem khamtam ki temen ki kro ki klung ki khna ki bam pat yo alat ban poi shi ki yeng mane boble tra kendra nung kurkuy pi ye jintmu jong pi baru ye jintmu jong ni kon samla jongi jong atem riboy baru jong baro midway na ka banta ka jinya thai jong ka mensim jong i Archbishop Dominic Jala ha ka ne ka sngi kan mau ye jing khlat jong i kok pa bat ko blay jong i ai bada ka jing ye kan long kan nong rim bat ka ain jong ka jing em jong i ai ba ka jing ye jong i ye me kan pau ye la de ha ka ban le bhaya ki wei ngi pan ye kan ero try jong i Jesu Kristu kun jong me u ba em badu bas ni shar ringkat bat me badu men sim ba kuy we u blay junom la junom amen shong jing pule Kajing puli na kikitab kajing start. Ngala duway, bala ay hanga ya kajing syempang. Ngala kerpat kerpon ya ublay. Bat umensim kajing start ulawan hanga. Ngala khamon ya ka ban ya kibor sensyar bat kiket. Bat ngam kendor ya ka spa haba ya nujor bat ka. Lemne ngala penseryem ya ka bat uno mau kodor namar hakmat jongka barok kaksiar kalongtang kat shiduna usyam. Bat ya karupa nyau tangkum kakti hakmat jongka.
ngala ya ka kampalat ban ya ka jingko jingkya bat ka jing bhabreu bat ngala jet ban yo ya ka ban ya ka jing shai namar ka jing pernai jongka ka kam jukun barok ki ki babaha ki lawan shanga rengkat bat ka bat hakikti jongka ka don kaspa ba omla niu ka ktin jong utrai. Kajing pule nakashiti syaki Hebrew. Kaktian jung blay kalong kabaim bad kabadan bor. Kakamnep banya kanu kawat lam arliang serti. Kangam jeliu syaduk kajaka bapenya khlad jaka mensim bad kadonut. Yakimat bad ki klench ing bad kabishar ya kijing perkhan bad kijing temu jong kadonut. Bad akhmat jungu omdan ke kabare ki baro kilong lengkhuj bat ki pau tingkren haki khmat jong uta ubangi dei ban ai jingkhen kaktien jong trai. Suk ki baduk hakaman sim namba kahima beneng kalong kajongki. Trai undon ringkat bat pi. Ka jing pule na ka gospel bakhid kat kum Markus. Kaburom hami ko trai. Ha kata kapor kat bau Jisu dang mi ban lej jing lej. Uweu briu ulawan mare badula dem khoseu hakmat jong u badula keli u. Ko nong hikai babha. Ngadei ban le ayu ban yo ya ka jing em bam jukut.
uji supat ula ong hau balei phikot yanga ubabha omdon ubabha laitang ublei marwei pitip yaki hukum wat penyap wat klaim wat tu wat saki lamler wat le klop burom yelau kpa berjela kami utau beriu ula ong konong hikai yakine baro ngala rakhe nadu bangadang kena uji su la pej yeu bat ula ij yeu bat ula ong hau satang kawei ba pidang duna ki lej dino baro kat ka ba pidon bat yasam haki beduk kumta pinsakan syau spa habneng bat ale to but yanga habau yo sngo ya kene ka jing ong ula thang yong ka khmat badula leit no da ka jing sngo si namar ula long ubarius pa shibun teu jisu la pej saudong badol ong halake sandran kat no ka long ka ba e yakito ki badon ka spa bandrung hakahima ublei kisandran kila sngo kendit ya kine kitin jong u henry jisu la ong biang haki ko kun jonga katno kalong kabae yakito kibashania ha kaspa bandrung hakahima ublei kakam suk yaka ud ban sud lengba itliu ternia ban yau baruspa bandrung hakahima ublei kumta kisendran kila longo syu bat kila ong hau ti manu bala ban lajim ujisu lapet tliu yaki barula jubab bat kibriu kalong kabamla long Henry ombat ublei namar ki baro kilong kibala suda ha ublei teu Petrus ulas dang ban ong hau hakmi ngila ino ki baro ban ngila but yame ujisu ula ong shisha nga ong hapi omdon uwei ban ino yala ka yeng ka sem yala ki himen ki parashin drang ne kentei yala ka kmi ne ukpa yala ki kun ne ki bri ki kendo na ka benta jonga ban na ka benta ka gospel uban om yo pediang menta hakane ka por shispa sha ki yeng ki parashin drang bat kentei ki kmi ki kun ki bri ki kendo lem mat jin sha ban beng bat ya ka jin im bam jukut ha ka pertei ka ban sawan ka gospel jong utrai siro ime ko kres te Father Roland ru idon hang te ha ket pla kido ki bakwa ban lejun ban nyusuk yalade Father Roland sa lej retreat shibit sapo pastoral center Henry menta idang don hang ne ada pi kwa ban lej ngapla pla ban lej sha kadai ka ket pla ban pan nyusuk yalade ka jin kublei ka ban kong e ngai president jongi ba bronus ibala wer lang yang ala temen pi ala slang ban jerho bola wer lang yang baro ban poisya kene ka MASS BAKHUID haot ngi dang ya duna bha ngam tip che ki para samla jong atem ri boy jungi ki dang ya ja ngam tip yo se ki dang don shthe sha boy hi namar bun ki kelas kim patlong ki dang don ki online te yo se na ta ka daw ba ngi dang ya duna te Trai ha ka taiew ha hau banai ban wan ngin dang kam nyebun syusyu mengenang pensingan iwe ngin penklan iwe kam tam hakaliang kemensim kumbangal ong mene kasdai kasngi klad jungi Archbishop Dominic Jala menta kasngi bat ngi dang miss ngi dang sngau long blau ka jingim namar ba imdon syu bat ngi kam tam hakadur hakamet bat nak ta daw ong ngi sngau blau ngi sngau si bat kalong ru ha kani kun ki samla jong kun ribhoi jongi bun kinong kirkam kila late kila dep ki jing pulei jong ki nang ne na sor nang ne na shilong bun ru ki balayo akam shari bhoi te kila ino kila resign nya ka kam bakibat kum kinong yalam jong kane kan hun jong pi na po ribhoi wat spiritual director ru ngi ngimyo shu ila resign na mar bai la bun kam palat te na kata ka daw na kata ka bentaru ngis ngoblau ngis ngosi namar bangi ngimdon kita ki nong yalam jungi te na kata ka daw kumba u presiden ula pentip mangini banjit ikinong kirkam ke batmai
tang baki jin duna jong ki khana samla ka ne nga tharai men ta ka singi namla ban le kata ngin sa le pat ha ka we ka por ne ha ka we ka singi ka bau president hiun sa pentip namar ladang iduna kumne ngin namla ban jit ikinong kit kam ladang i pelong meeting kumne baro hap long nong kit kam namar bangi duna dina kata daw ngin sa bu pat ha ka we ka por kali tu ji ka bangi pule men ta ka singi ka bangi osngo men ta ka singi ka kren chapang ka ka ba koridor chapang ka jinjit ha ka jing pule ka banangkong na kitab jong ka jing start ngi osngo kumno ka jing pule ka ong ba ngidei ban shim ka priority jungi ka first priority jungi ka jinjit ka ban kong jungi ka dei ka jingnang jing start unong tho uang banga ngan jit ngan so ngan bat ya ka jingnang ya ka jing shampang ya ka jing start om ya kiwe pat ke kita kiwe pat ngi yos ngo ha ka gospel kiba bun na nga bat na pi ngi bud ya ka gospel ngi bat ki bam lor kam ngi so ki bam lor kam hendrei ya ka ba koridor ya ka jingnang jing start bode ublei u jingnang jing start u banang kong nang sape u de ublei umdei ka kot umdei ka sla umdei ka science umdei ka technology ka jingnang ka jing champang ka jing start ka banang kong ka ba koridor du ka dei ublei te na ka ta ka daw ka jing pule ka banang kong na kita jing start mene ka ong ngala yo amat ngala yo ngala kwa ban so ya ka jing champang ngam kwa chu ban pelat ya ka ngam kwa chu ban bread ya ka kata ka dei ka first priority ka jinjit ka banang kong jungi ha ka jing im jungi kine kisngi ngiwan na po silchar ngadon ka meeting na po silchar na marba ngi shim benta ngi dei kinong pen yai ya kan ka North East Green Summit ka banlong hau benai benwan na du khat riu teri du khat prat teri po silchar tingi ki babat ya ka kam ngi don ka meeting men ha ka taiew ka baladep bandala wan pai namar ngi mi na silchar kumba sauba JA tinggal apoi mit shane ndala apoi ha kini ki klau jong ka Assam Meghalaya ngi kan kai penting re itu ki khana ke badan lang ngi namar ngi lam ru iwe khana te nenta ki nong tere jungi na po ka media ngi kren chapang ki suit tenjang bat ki boy hadu balaya ting hi itu ki bosong hapo kali namar ba kadum khamtam barung hatu ka tunnel mo hatu tunnel hapo ka Sonapur yong pej mentang ngi dung ya ka tunnel hakini ki jaka suit tenjang shong dah du balki ya hala ki ya perta hapo kali nantang light nang tu badeng ya kren chapang kini ki boy masya boy jungi ki dang bun ma kini ki boy ngam dip ki don shisha ne em tang ba don ki tu khana chapang kini ki boy ba ki ba haslong jungi sha jatu ki ong ki boy ki bun pha na ta ka taw wat shang chene stai man mit man yong wat shang chene stai na mar ki boy kin wan kin tik yeme kin le kam ne kam tai men sayap ba don ru ki be ong ki boy ki don ru ki kit yak tu kapla mo don kapla ka barit ba ki bu ha hai adam bit jungki ki bu ya kata kapla berkata kepala kalau ngapa kedor kedua kata nam tagi ni boy nak kata kedau ki ong lada piknik ya kata kepala lada piok piknik kata kepala ra ya ka kitu ki boy kin bot ipi pat hado ba pimpat ayah tu kepala ki kloi beniap kata kadega ki tu kana ngamtip kadega ba shan em la sya tu ingi berbor kumta kini ki boy ki kloi beniap bat ki kloi ben ai kat ka bakila kat ka bakinang kat ka bakitip tak adu bikin dayo ya tu kepala napi upadar sengi kisin oi nga melek syaklauli la me kindu ikin ki bot kni ya tu pelajung ki balada ki pan ong yaki aishwa nga ka jinang jing start ndak la ai tak jinang jing start ai tu ka plam ne le shu kinam punwit shu yame ngam tip ka de hishan em kam ta na war ngam pat ya kendu re ki bot pi ki bala ya kendu ya la se pila ban le kam ta te kata ka de ke jinglong jong ni ki bot ki sok hadu kata ya tak ka pla ki kloi pan yap namar baki ik ya kata keplah du kata ngamtip don yu hang tahap lah namar ngampat yu ngampat ya kendu kitu ki bala kendu ri la se ki mla ban tu ingi don gedot ka ik beton tahap kapok keplah tang ba ka ik pangakwa ban ong hang ne kalong kata ka jing ik ya kata keplah hadu kata ka pelong iki ban kloi ban pai la ka jing im ban ai kat baki don ya ka jing nang jing start ne ka jing don jing em ki kloi ban le ya kata tang ban yo ya katu kepala jongki ban yo biang ya katu kepala jongki ka attachment ya katu kepala kumbangi ong hakdin pareng umli tang ki boy tharai
badon kum kata ke attachment ngiru ngidon kum kita ki attachment ha ka jing im jungi ya kata ka jing ik ya ka spa ka pau na ya ke ke bang ngidon ngiru ngidon ya kata ka attachment but kata ka bang yo so ha ka gospel ka bam ta ka sngi utau usamla wan shau jisu wong ko jisu ngade ban le yu ban yo ai ka hima beneng jisu wong memde ban penyap memde ban klaim bla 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 wong ngalak kita jisu ngona tu bedang den ngalak dep le kita ngalak dep bat kita jisu pe yu dak jing pu samarki dak jing semua ke gospel ka ong namar ba balai utau kena samla ule si syah kata hadin kata pe si wong don ka attachment jong me ki lek dia tu kaspa ka pau jong me baro ai ki beduk nang ta bud yang ka gospel ka ong kumno utau samla dak jing ngau si u klem nu chu ban pai shau jisu upet no nang ta namar ba kwa ban pelaj ya kata kaspa ka pau jungu kwa ban ksok kum taki boj ya kata kaspa ka pau jungu udon kata ka attachment ya kata kaspa ka pau jungu na kata ka daw ka gospel ka ong ulik pai no da ka bas ngosi kata ko men ko para ka ba mdei ka bajatang ha gospel ka mdei ka bajatang ha ki boj Henry kajay yang ngabat dia piru. Ngabat piru ngidon ki attachment. Kiba pelong yang ngabat dia pi banjengai na kahimau blay. Kapa banjengai na ujisu. Don kiba ong don artli kiba pelong yang ngabat dia pi bandu ya kahima beneng. Bandu ya kata kespa kabangil labut nak bentajung ngabat jeng pi beneng. Kabanengkong ki ong ba dei ka jingting ya ka jingya balai utau samla u klem di ya kita gijindon jing em jungu namar uting baniap u perkhat je si habang ngapang asitom adangam don pisasyu mono ban sumari nga klem ka pisa uting ya gijinyap na kata kadau ungkwa bandi ya kita gijindon jing em jungu kajingtingnya kajinyap klempep kapelong yangi bangin long kiba klo bangin long kiba lum spa lumpo ni klem perkhat pat bakata ka spa kamla ban aingi kajingim ka bane junom perkata kajing long kumang ong kamdei ka bajatang how to somla bangi pule ka gospel kadai yang abat ya piru ngiru ngiting ya kajinyap ngakan mau perbang ibu ya kene ka corona center hang nei kumbaci spotlight pu prangut ki briu ngila sumar don ki kep ba ki don ki nongpang ki balak ham serious ki kimi ki pa ki kun ki bahi ngasem ki pun ar pasau kanta ngala thaj ben ngap ya kene mobile la don office ru kapa la de cha kamera thia ru kapa steng mid ru kapa ikali padar ilong kum noi tu imejungi ilong kum noi tu para jungi mana kasi keju si keju kejing keli adu bangalamut ban bread ya ke phone jonga balai ki keli namar kiting bakata ke bahi ngasem jungki kiniap kiting ya kejinyap habang kiting ya kejinyap kapen iba ngim don jinchania ya ublay nah kata kadau nginompoi sa hima beneng lalangi timnya kejinyap kemut ngimsyania ya ublay ngimsyania ya kata kejaka kepala kular yang ngidau jisu nah kata kadang ngiting nah kata kadau ngiting di habang ngiting ya kejinyap ngimsyania ya ublay klempep dalilay nginompoi siya nginom yo ya takajik imbam jukot kabaar kadai kabangong meni ka attachment kajing ksok jungi kita ki bangis ngau ba kilong ki ba koridor wat la dangila tip ha kajing pule ka banengkong mene ublay kajing start kadai ki ba koridor tam henry kumutau samla ngabat pipat ngi ksok ki ba jong ka perthai ngim pelai ki utau samla u ya kata kaspa na kata jisu ong katno kalong ka ba ki ba riuspa man poi siya kahiba beneng kan kamsuk ya ka ut bandrung ay tu tliu ternia kan you imagine pila an perkhat la an mudur ya kata ka ut ka bahe kat to ndriu jusu wong kan suk ya ka tu ka ut bandrung ay tu tliu ternia ke ba nga klem mit khamat ngam i tu tliu
ngiru ngilong kumta ngilong kiba ich spa ngilong kiba ich spa kay kita ka spa ka bang ngi don umdai ka pisah ka gospel ka klem ong kiba ich pisah kin nom poi sepenang kiba ich spa ngilong kiba riu spa kay gijing riu spa ajungi kajing lorni kajing sarong kajing hangamei kajing jaitu kiing mane jungi gidang teli mdai tang hane youth center handrai man laki jaka kajing jaitu ban le jing mane kajing hangamei kajing jai pede kajing samthia kita kide gijing ruspa jungi ladangin dia kita ladangin bread ya kita nginom yo e kahima beneng ka gospel kalau ong syai ubriu mdai ubriu bodon pisah Henry ubaruspa nak tak tahu ong ipi ngingim don pisah tak kamut garanti ngi ban lei sebeneng namar bangidang riuspa ngidang riuspa ha kajing sarong ngidang riuspa ha ka hangame ngidang riuspa ha kajing yakob ngidang riuspa ha kajing jaitu ngidang riuspa ha kajing jai pede ngidang riuspa ha ki pop ngidang riuspa ha ki pop nak tak kadau nginom poi syaka hima beneng bangidon pisah ngatip ngim don pisah wat ong bang ngat ngam don pisah calo layo benang lupa nginam yo benang lupa mal bangim don pisah hendai ngidang riuspa ngidang riuspa ha kitu ki bangong mene ha jing tok ha jing syukor ha jing melen ni kambas new ha jing page iki film bas new bat kum ta ter ngidang riuspa ha kitu te kum nong ngila pan poi sebenang nak ta kadau jisu uang ha gospel mentakas ni ki dia gitu kemut ki bread ni gitu tang ta ale but yanga hang ta penyo ya kajing imbam jukut ditungin ya perkat ken kum ki samla ki balong kalawei jong kajaj benriu ki balong kalawei jong kabalang hatungi kloi bandi ya kini kispa ki bangingi don hatungi kloi ban but ya jisu kenang ba kahima beneng kan long kajungi ni hatongin ong kumutau khna samla ubalik pai salaying ong jisu ngam kwa ada ban but yeme namar ngadang bang ba ban page pornography ngadang bang ba ban tok iki parlok ngadang bang ba ban syukor iki parlok adang ile kamta syirta ngin salong ki bas ngosi kumutau samla enyero ayu jisu kres sungo bayeng ngin ya pelaya la kejingej
ingin ya duai ublei ukpa chungi ubalapha yalau kun banyalap ya ka kubor babha kajubab chungi kan long ngi karpat ya me ko trai Kajubaj pick along, ni kerpat eme ko try. ya me ko trai Na ka banta ko pa bakho jungi, bu shop jungi, kiling do bat ki katekis, da ka ba jungai na ka spa perthei. Ki la ban pen priang khamba ya ka tien ublei, ha ki brio bala pen khamti, ha ka jing sumar sukher jungki. Ni kerpat eme ko try. ngi karpat ya me ko trai Na ka banta ka ni ka rampai kristan jungi. Bahaman la ka jing le nem sngi u try. Yen kimi yet ya la ka jing em kristan, kat kum ka jing hikai jong ka gospel. Ni kerpat eme ko try. ngi karpat ya me ko trai Na ka banta iwe pa iwe nangi da ka ba rat ding khong no ya ka jing ya da ka ba rat ding khong no na ka do no jungi ya ka jing khwan lan ni la ban sham ya ka jing kman ka ba boot yo chris ni ka pa de me go try ngi karpat ya me ko trai na ka banta ki tu ki kristan ki ba da ka jing khwan lan bat ka jing shukor ki la jingai no chris bat kin sko thu kanu chris long tang ma u kaspa basisha baki degin bandan ni kerpa de me go try ngi karpat ya me ko trai na ka banta ki brio bro bakin pan da ka jing so red no blay ya ka jing shy ba ka jing khlan ban board ka gospel ni kerpa de me go try ngi karpat ya me ko trai ko kpangi ya ro eme bamela pha ai lo kon banyalap ya katinu blai hangi ngi ya ro eme bamela pha biang yu man la kapor habangi pule nengi batai ka kubor babaha to yarap ingi ban em kat kum ka kubor jungu knang bangin dup syam jingsuk ha ka jing em bat ha ka bam jukut ubayim barbasin shar rengkat bat me junom la junom amen in shong jintrua ya duai komen ko para bagajin kinya junga bajong pi kan long babdiang hun akmat ublei kupa badan bor baro kacin mentoy ini kokpa kabor jong kaktin jong mi kan pen kelai au kupu bat kawain ka bangi trua syakamet bat kasnam jong ukun jong mi tuai bakane hakju kabor kan pen kelai ka jing im jongi kat kum ka jing ai badai hok jong me ngi pan ya kane leng bau kresu trai jongi u trai undon rengka hat bat pi to ken tiu ya laki donun Tongin yai ngu yau trai ken rat u blei jongi ka shong ho bat ka de kok pa badun bor baro bat ko blei bam chukut
kasong hok bangin ay ngu ya man kapor man kajaka daw Jesu Kristu trai jungi melai kata yangi pamela pha elaw kun ba marway ban sius pa yangi mela pha ya u ban long ubreu kum mangi like na kapop ban ma u ba klem pop knang ba men dup sngo bha ban i yangi kumba mela sngo bha ban i ya u dei da ka jing bam ko ngu bat ka jing yang persya mangila du ya ka hok bat ka jing kuj mensim bat dei da ka jing ko ngu jong ukun jong me bala iPad hangi ya ka jinya dei lok bat me te namar kata lemat ki angel lemat ki riu kuj baro ngi ai ngu bat ngirwai ya ro ya me da kabayai ong Shisha melong obukuit ko try ka tamay jong ka jing kuit baro. Namar katangi karpal yami do pen kuit pen kantang yakini ki jing terwa jungi da ka bapayu mensim jong me kum ka umjer halor jong ki bakin dub kalalong yangi kamet bat kasnam jong utray jong yu Jesu Christ. Ha kapor baladino yu badala ka mons ngau bha ulap diang ya ka jing sha shitom. Ula shim ya kupu badda kabai ngu yami ula kedia ya u bad ula ai u halaki senran u ong do shim bato bam na kanepi baro namar kane kalong kamet jonga ya kaben IT na kabenta jong pi ha kaju karukom andalalaya bam ula shimi ka kuri bada kabai ngu biang yeme ula aya ka halaki sendran uong do shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong kasnam jonga jong ka jutang bat mai bat bam jukut ya kaban pen mi na kabenta jong pi ban na kabenta ki babun ya kaban map ikipop tule ya kane ban kan mau yanga ka jin maya jong ka jin ye kata sin bagi kata ngi ba pen mentai ka jinya ba jing mi pat jong u ngi terwa hame ko trai au pu jong ka jing em ba dia ka kuri jong ka jing pen em ngi dai nguai dem na mar mela nyo yang ngi ki babit ban yang hakmat jong me ban shakri yame da ka bas ngorit ngi karpat yame ba ngi ki ba yo benta ha kamet bar kasnamu kres ngin long ki ba pen ya tali ka way daw men sem ba khoi to kan mau ko trai ka balang jong me ka bala pheng hasat lak ka perthei Bato penjanaya ka ha ka jingit. Ringkat ber Francis ukpa ba khoi jungi. U Victor Bishop jungi bad baro kilengdo. To kan mau ya i Dominic Jala i Shakri jong me iba mela khot no shalade na kane ka pertai. To ai ba mai i ba long ka way baru kun jong me ha ka jingyap kum ka jong u. In long ka way ru bat u ha ka jing mi pat jong u.
tokan mau lem ru ya ki men ki para ki bahing hasem ki lok ki jor jungi ki balayotia dah ka ba kermen ya ke jing mi pat baria baro ki bala akhlat no ha ka jing isn e jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isn e ngi baro ngi kerpal ya me nang barang kat bar kamaria teso di bokoi ke kemi jong oblei u joseph bokoi u kurim jong ka ki apostol bokoi baro ki ru koi ki bala pen sung bahaya me pateng la pateng ngin du blong ki babit banyo bentalem ha ka jing imbam jukut man ngin ya ro bat pendon burom ya me da u kun jong me u Jesus Christ da u lambat u bat ha u kan long ha me oblei u pa badon bor Hagajinya long kawe jong umen sim bakhud baro kaburom berkajinya ro junom la junom Amen Kumbala hukum yang daunong pen im bat kumbala hikai ngi da kaktien blei ngi not ban ong Kupa jong i ubahabne kalong kabakhud kerteng jong me kan wan kahima jong me kan lokamon jong me aga kendau kumbahabne soai hangi menta kajin bam jong i kabala kasni Toma biangi ya kireng kang jongi kumbangi rungi ma ya ki bales niu yangi marwar ya lam yangi syaka jing bekshoy Emre to pelayangi nakabasni to pelayangi kerpal ko try na kijing sniu baro ha kijing spon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jongi knang bara kijing rap jing snei jong me ngin laj boro bor na kapop ban ngin yo jinya dana kijing jenjar baro kat bangi dang ap kmi lanti ya kijing kermen bakhud Bat kajing wan pat jong nong penim jong i u Jesus Christ Namar ka jong me long kahima Ka jong me ka borbat ka burong Junom la junom Ko try Jesus Christ mebal ong haki apostol jong me Kajing suk ngai happy, kajing suk jong nga ai happy. Wat pe ki pop jongi, Henry ya kajing ngai jong kabalang jong me. Bad ha kajing sebon jong me to ai ka ya kajing suk bad kajing ya tali ka wei kat kum ka mon jong me. Mame uba imad basen shar junom la junom. Amen. Kajing suk Trai kan don borobor ringkat bat hi. Tung ini terwai kedak kajing suk iwe pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukulang brod jong ublay, hakmi ubakit no ikipop jong kapertay. Sukito gibala khot shaga jing kawai jong ukun lang brod. Bukan rat ngong shong hok, bumin rung po ying jonga,
Henry Shuang tang kaktian kamen sim junga kan sakya hi. Kamet bakas nam Chris kan rin siya kaching imbam jukut. Amen. Jisu ngi I yeme ko Jisu ngi sngongu yeme ko Jisu ngi pendon burom yeme ko Jisu to kerku yangi ko Jisu to ai ko Jisu to yarap yangi bankiar na kapop ko Jisu
To don rengkat bat ki bahaying hasem jungi ko Jisu. To kerku ya ki lok ki jor jungi ko Jisu. To ai jing klain ki bapang ko Jisu. Kaburom hau kpa bat hau kun bat hau mensim bakhud. Mengkong kum ju mentap bor junom la junom. Amen. To ngin ya duai. Ablay try kendrat ngi mane ya kajing sbun bat kajing ikpa jong me. Namar melap sai ngi da kamet bat kasnam ba koridor jong kon jong me. To ai bangin yo im da kajing im blay jong u. Dau ju u Chris u try jong i. U try undon ringkat bat pi. U blay badan bor boron kerku ya pi bat ya kajing temu babaha jong pi. Ukpa baru kun baru mensim bakhud. To yalai suk kamas kalawai. Tasajisin ai blay pi baro ikana samla kamtam e yau Presiden jungi ubala shimkia ya ke pastoral committee ke bala penbet jing ruai jing duai baro to blay kerku ya pi dep kani ka MASS BAKHUID ngin ya shong shipang hang te hapo plau jungi ngin ya kren kato kat neki topik umdai ka meeting hindai kato kat neki pang te ngin ya le wut ikitaru sang ba ngin nom bam ya kapor namar kadon ka MASS akawai adin jukane. En ya roh yang Jesus Christ.